doh, ka, bang, shaba palat. The meat is extremely delicious. Ka doh ka bang shaba palat. The meat is extremely delicious. Phi shu phon ne phi shu thang? Did you just boil it or you roast it? Phi shu phon ne phi shu thang? Did you just boil it or roast it? Nga te nga bam shibun ka dohkhleh. Me, I ate dohkhleh so much. Nga te nga bam shibun ka dohkhleh. Me, I ate dohkhleh so much. Ka mut aïu kata ka dohkhleh? What does it mean by dohkhleh? Ka mut aïu kata ka dohkhleh? What does it mean by dohkhleh? Ka doh ba shu phon sa ot rit bad khleh. Boiled meat chopped into small pieces and mix. Ka doh ba shu phon sa ot rit bad khleh. Boiled meat chopped into small pieces and mix. Khleh bad katno jait ki jingkhleh? Mix with how many types of ingredients? Khleh bad katno jait ki jingkhleh? Mix with how many types of ingredients?